This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakakam la jong la ni ka business. Yar bagi khasi kin la ban Bteng ya ka ei ka bagi kmi ki kpa ki la dap ban Seng. Henry ki dan pan na Bteng ki nong song snong hakane ka ri. Ki ba penne ya ka kam ka bala Seng da ki kmi ki kpa. Bat ka ne ka kubor ka dei shapang wei rang ba. Uba na ka snong dem sen yong. Haka jingkala kapor la ban saki bagi brio ki ba smart pulikot ki la duna. Bat ban thiet ya ki comic books na lor ki magazine la dayanu jor bat ki por ki bala lech no henry kane kam sham la penduk ban sim yau new rangba upala itu kerteng komu ba di mauri ban penduk no e kedukan IY kot kebadan halaj kra kabla tip kerteng kum ka you like book lending library ya kene kedukan la Seng dau ba Mickey lingdo ubare ukpa jong ba di mauri Naduh Snem khat khandai spa nyopo khandai bat hadien ka jing khlat no jong kpa jong u la shim ti hi no dau new rang ba ban Pynïaid ya kene ka kam kabala yat Mynta la kumba sau po Snem ai kaba penoi kene kedukan ban compare na ki wei kadai namar ka jing don jong ka ya ki kot ki ba kham janjar ban yo kene ka jok ka Mynta nolor ba kadai ru tang koi na Bteng ki commercial library ki ba don kene ka jella tang baka IY ya ki kot shaki briu henry hakane ka dukan ki samla ki laru ban yo ki kot ban pendon kam haki jing pulia jongki hakaje kran bar uba di mauri ulong ba wat la ka jing don jongki briu ban pulia ya ki kot kala hiar bha namar ka jing kala jong kapor henry kam sham la penduk men sim ya u namar ba udon ya ka jing iej ban le ya kani ka kam ba deiling ba kani ka dukan ka bala penhe pensan ya u tang haki jing pulia henry haka long briu man briu ru kumjo hot akitu ki Snem bakadang Snem ka yote ya commercially ka Kyrwoh ti hadien bakala no ru ngane sa nomor ba kade ka passion jong ngala I ya kane kam ngahe kane kam ko ru ka long bangam ju poi perkhat bangan trade ko e ka ar ngasune la kane kum tu ngasu ya la kaya kelun ngasu ya mala nomor ba ngam yo I de ki apat ngai I be thik tang ya kani batang ya kani hi banga tip nganang bat kumen si onoru ngala nganong kumna ngala khamlong expert ya kini ki fiction novels kan ba kini ki kot school mentapan ngadang dei biang ukhna balai puli more I'm learning things every day kum ka kot ayu nam ta kanu ka semester tinang ta ki school ayu ki pedon kam kanu ka kot ka embos ka ICSE CBSE ngado ka mangan tablet te hakta ka jingdon ka mangan tablet nga learn every day manla kasi ngatim ngayu I something new something different kum kita ke si ka jingye fair kalong ba kani kadai the one and only commercial library dan lending library show in the entire northeast state pengan ye thu pi sa ka weru nga julit thit kot na po Calcutta mo Naduh ki khnai pu saw khnai san tat bat ngapoi sange ru Haduh Jarkhan riu ngan let manang Snem Kaba ngakwa ban ye thu ki briu kolong ba ki Bengali khamtam ki Bengali monong ki de ki reading community ki ba iet ba ban pulikot te lada hakal kata artelina kita ki dukan ki khang because of commercial purpose kim nak men sibai wai ki bun ki dau ba kim nak men survive for long because commercially biang kayo kam don chu te nganu nga jukuli yaladi kumno nga kumno nga survive nga sustain kumno yaladi despite bakam don chu kawai ngalak ba ngamdol kam hi nga threng lak no daw bang tip ngan one man ka step ngan play kedukan nga ane kam kadon kam don kayo nga palay bet marway nga palay ngam ju perwai te ngalik phai si Ïeng ngam ju perwai ngam do kam bangan khuslai kalong kumno tang ba hot bangan perkhat pa bangan
haulat halunti bangan trade ko ti ngam nang su ngam thrai ngan nang su bar kam bon mi hiru hapo ka jing mut jing perkhat jong ai bangan trade sadak we ka arkam nomor almost 30 plus years ngala don bakan itu kanom arise kata bangan perkhat bangan trade ko ka kalau mi kum kata ni kedukan kalongkum ni ila sedang lupa ipa Naduh bangadang haskul ni ngala manong ting play ya kini hak kendailan hak itu kipor kidi kitu kidukan lentang jong municipal te play house Snem nyop kendai hadin ketupan ngala sedang Pynïaid hi daladi Naduh Snem prop kendai ngaong biang kata kedai hak kendailan kamdai hani halai kra te hadin naka jing bun ki nong puli naka jing bomdon ki wi ki ar ki entertainment te ka kiu bha ka ne ka yo te ngayo ban play pat hang ni halaim khra Naduh Snem khandai phau nyo te tar Haduh kat mentasi ngadang pene pensa ya ka ne ka kam ka ba ngala hel asan ya ladi ka ne so kadai ru ka passion jonga bangan i ki kot ngapuli ru ya ladi te plus nganong gum kadai katai ke passion ni kani ka yo junga kani ka lending library nganot ban ong kadi tang ka way na ki way ki entertaining business haki 80s wat hadin ke jingwan kibel ru kani kadang Ïeng wat hadin ke jingwan kibabun ki Henry ka sedang ban drum ngayo i ngalam ngasem ngayo kendu kadai Naduh bau GU ai 1 GB per day haman ki kasma jong ka GU Naduh u November u nai Ïeng jong Snem arhajar khan rio Haduh u leber u March jong arhajar khan nyo tenong tu ngayo i ba drastically kala drop kala hiar sathi sathem hi te khendiat kanang mi ki Snem kanang drop te ngathau dat bok iman ba ngayo ban di kum te habar te hak bang ngasdang bangan di kamdei bangadi ko school jingisha ngadi bet thik tang kini ki novels fiction novels jong hadin kato ki bre ki ba yo i khamdakali patho kiwan ki IA initially hak basnang bun ki chuan ban IA ma te dala hadin kanang mi ki benai nang mi ki benai ngasdang ban Pynïaid ka system la jong bang thiet tang khatsan percent pan bat nga iPad ye ki we lai 4% nak tang ya ki kot school mau kata mende ya kini ki novels te kumta ki banang mi ki si ngai i ba ka jing tip jong ki customer khamtam le ki outstation student ka bomur ki khana Assam khana Manipur khana Nagaland Arunachal kumta tar ki serang ban yatip kiwan diru batru kiwan thiet te hang kanang mi kasi kanang kinang bun gi betip bat ka kam ka jam kanang ya chapang kani ka lending library kadai the only entertainment industry ma hai ti kipor Henry kumbang ong ipinga banbiang sa sisin hadin ka jingwan jong ka tuka 1 GB per day na ka GU te ngan omlen ba kat ka ba phikwa phiyo ha ka mobile jong ki te
kan drop ni kan don ni kan kelas tambah kumba prana kan dangun Haduh kan mata singi ki ong ba walik khut slai kapor kan sawan phai biang baki biro kan sawan phai biang syaka physical book kam dei shu ka ebook kin sawan phai ba kin sa phai biang sakani ga jimpuli nomor ba ngaya so ki bun ki ba puli ya kitu ki kindle ma but then they have to ki haban adjust ki fonts and all ki ong hima ki ngam judon kata ga kindle ngam do kami ra bungan thiet kindle nomor ngadon kan ni ki kot ngan le yu kita badan kitu ki baju don bat ki baju puli ki ong kum kita ki and many other things kan kita ya ka khmat jong ki khamtam le la ki puli ya kitu ki dak ki ba khamret kum kita hi ki ngai tang ba yes ngadon ka jing man ba ha ko isi ka sap poi biang ka por ba ki swan phai biang chaki physical books bukin puli to kini phida banyo kini ki banman robin lane ko man chi ong na ki DC comics khamnyar ba philam ban kat kum bangatip mga kadon ka dukan hapo Bangalore ka kertang ka dukan Blossom kini ki kor ki bangadi during that pandemic time ngadi tang absent ka hapo Blossom ha Bangalore ki di South Park not less than 400 kilo lupa ka we almari tang yakini ki jai kot ki ba phimyo shu and the price is not less than 400 kan om dunaya ka sauspa to kini biang POE kini ki kot ki ba pong nam ha ki ha ki tu ki 80s ki 90s do ki arhajar sipho arja khal ar khat san khat ter kini ru kini ki kot ba pong nam ha bang ni chai khot tin jong uni u hertz tikin uni phantom ru ngam da tip tikna laga dang don em in the market ya mentang ngam tharai shu ti kum kini ki comic su ngangen ba phen omyo shu hiru Indiana Jones ti kini pa kini ki English classics fairy tales kini ru ngam tharai shu ba ki babul khamtam particularly in Shillong ba kendang ya tip la ne I mean ya ki badi kon novels mo nga kami keren ya kata bangan Pynïaid ba ki cop school mo kini ki tang ya kita ki fiction novels lan ki English comics te kum kini ru phan om yo shu kini lele te ki bopong nam na ki bopong nam tam ha ki juk ba menchwa kani ngala su khnang ngala bain khnang artli namar ba kan pensuk yakin nong pulih kini ki kot ki pau nam Haduh kata ta haki 80s ki 90s kini ki photo romance ka last issue ko bopoi sa India kada November 1991 hadin ka tu undan bayo shu te kisdang haki komunis na mangan pani bhai pe 19 Julai 1985 tikala isu ko bopoi sa India but khamtam le ha Shillong jingi kada ha u November 1991 kini ki kon kilong ko mapipen cinema in the form of a magazine. Makitu kekeren, uni Ukraine kekeren, utu Ukraine lah kejeng keren, kani kekeren lah jeng keren. Kalau take kom ka film, tang ba haka format, haka form jong ka magazine. Kini ngam try ba dan badon cu mentah wat hari India ru iman. Kini kayo hi kadang dan lada mga kumunong dia ngatip ya katis jong kini ki khna ki age group bamta khan reu khan nyau arfu san arfu pra kini kita nong tho kini sensation lani ki nong tho bopo nam jong kini ki khna jong kani ka juk bamta
kumbang yang himne Sri Sheldon Robin Cook Katas Gredsen Daniel Steele kini pak gede jong kini ki kena ki Mynta but kini ruki kat Snem bahaka yo yaki kini ki jat novels kini ki jat nong tho kum kini ka Colin Hubo kini gede ka way kini ana huang kini ru gede ka way kum ka to kot ikigai ka batai spangka longevity of life kum no ban em slam but kum kita tetet lada kum kinong ding itip ya ki Atiar kiba kini ki kena ka jum Mynta ki ya be kamarket kadang don ya ka yo di kot ba arkali ki dukan ki akhang ka we ki de kene ke dukan ka bangan sadikin pilada karka population jong ka Calcutta in particular naik ong ka West Bengal entire state but kum ong meneng ong biang ki Bengali ki reading community tilada kum hang te jahaban khangale nga I'm nobody here in Shillong no long commercially ngamla le ngam long te ka population jungi ko baduna te ki reading community ru ki duna te lada hang te ki hap khang ngalungo ya di kum nang survey nang batai saya and I have no answer to them. Nalor kata ulo angru bahabale ya kanu ka kam kijing kin dan baj Henry kim dai pat ban randin namar bahakawai kasngi kin yo ka jing mantoy bat ban khet yo so wathiang. See, the thing is life is simple. Ni kam dai ya phi kam dai nga bangel make things complicated. Ni dai ban penne ban sai to ka jing long simplicity of life. Lara phi may not take ya ka kam kanu no kam pitrai. Mo kanu kanu Lada phi minot kalanti hi kan sayalam. Nge janga kasngi bani kong mangatre ni ka kam ngam tip ru I know nothing at all. Kat bangga nang mi kebenai, kat banang mi kebenai kaya kat Snem. Ka kami ka batay nga. Ka pelong yang an expert in my own field ngalaban ong Haduh katak. Ngamang bangan day expert bangan tiplut, tang bakat tu bangan tip bu kala biang. Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F Mynta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya